Mentaka kenti ngini pasi pors ka kubor ka bamangi baro ngidi ban sotu. Bakam dei ka kam bangi tuklari ka long yeng chuki bei, handrei ka dei ka kam ka basalan sari. Ngidi ban sotu ya ka jingdan kam ka por, bandan ki bapen sotu ya ki babun ki long yeng. Kenang baka jing im jong ki babun ki riu Tymmen, kanam syukut haki saudong kenro jong kita ki mercy home. Handrei ki di ban yo ka jing im ka papura kum ki wei pat ki para riu Tymmen haki long yeng. Hasat lak pertai. Tungin Kmie mentai kani ke kubor. Ladang iat yang segelinti kisengkian kam tam ki benta batnem ka kai pateng. Lesi berop hin kubor bangimla ban laj bani i ki riu Tymmen ki belano karta. Ban ki syong kai hakano kono ke benta kendong haki yoki hat lani ngila bani iru ikito ki bawan sewan tada. Habai i kumne ngimla ban keno yonoru. Laki deki Khun ki bapen boreki lani namar bani tenrong lem ya kejingkit halayeng. Lani bam ban se ban pendap ya kejingdan kam halayeng baduna kayo kakot. Sisen pet yakum gini kibriyo ngin la ban kentho. Klem datip ikejing shisha. Hendrai kawe kaba amla ban lat ru. Kidon pat kiro Tymmen ki bamne man syusyong kli kiti halayeng. Wala ki Khun ki kiti ki penbit pen bianglut ikina dong syadong. Kadau hi kadai namar bagi dai ki basngau tenat ban ki ban kesar namar badang klan kamet kapat. Gajing shisha kadon hipat hakikat tu katnya. Namar gidau yeng. Hagaba amla ru ban lat begidon gijat Khun laki diki kasi ne kiwe pat gijat benrio. Ki bam don gajing sngosen aya laki jong ki Kmie kikpa. Lani ki ban salia pat bat ki pa ban treshitom yaki. Wala kamet jong ki kelano karta bat don ru ki bam dakot dakya kamet. Ban pensisha ke jingdon ki kato ke nigilong yeng ki bagi Khun jong ki kim patiaw ka baha kamiat jong ki Kmie kikpa. Bat ki kloiru ban Thailand det no yaki. Wat aba ki don hapdeng ke jinjenjar lani ke jingpang jing shitom. Ha kini ka kenti UPCN ule kendo ya ka wei ke long yeng. Ha ka ba ke jingjenjar ka laban hado kata hendrai ki Khun ki balabit labiang kim patiaw ke jingjenjar ki Kmie kikpa. Wat la ke penlut bat bor bat sor rengkat ke tengka ban penang pen start yaki. Bat mentai ki layo ka kam ka jam ka babiang ban mentai ki pet jingai nalaki Kmie kikpa. Da ka jing bam ban se balaban palat ka jing jenjar. Bat namar bagadon ru ka an ka bailat ki Kmie kikpa ban ujor mokot duma ya lagi jong ki Khun habaya kendo ya kum ka ka kep. Uwe orang ba ulu ujor ka mokot duma persya ya ki arngut ki Khun he ajong u halor ka pang. Namar ba kim kersyani u bat ka kurim jong u menta onda kilano karta. I could sustain my wife and all my 5 children, not denying them any scope of any, even if they required luxury or go on holidays or go to restaurants or do anything, it was always fulfilled without question. And my wife has been a dutiful wife, dutiful, not beautiful. She has looked after them just like her mothers expected, of 5 children. Her routine was to get up 5 o'clock in the morning, get the school ready, get the breakfast ready, bathe them, send them to school, drop them to school, bring them back, cook the food, do the washing, pick them back, do tuition to them. At 9 o'clock she's finished her routine. Every day she's done it for 20 years. So our commitment for the children that we'll give you education right up till college level. But higher education, if you aspire, you must take the bank loan because student loans are freely available. And then that would assure you all that you'll get a job and pay back. It's not a burden on me because I've got other siblings also to look after. As they grow up, I've got all of them to look after. So they agreed. Till these 2 boys went for the job, the 2 boys under whom I'm compelled to take action now, legal action for negligence of us. And we have managed for quite some years, 5-6 years we managed in this getting money to survive. Until pandemic came and everything was closed. I could not get customers. My sales came crashing down. Then I had to use for my savings. How am I to tell you that I'm sick? I have my illness because of diabetic too, but I told my wife I'll do my physicals, I'll go to civil, I'll work at it.
But now under this law, I'll make sure that they look after my medical. They are by duty bound to look after my medical this thing. No, I would say that basically I've seen around Shillong, I know a lot of people out here, Shillong. Let me tell you, it's a very high percentage of parents who are having the same ordeal as me. Little do they realize I'm 65, 70, I have diabetics, and my wife also has 5 children. She's got her own aging problems coming up. They're not bothered about that yet. I said, how long you have to support us? Not for next 40, 50 years. It's just a matter of few years that you have to support us. Let us live in peace. No, they don't want it. Dashisha, om lalat nakum kita ki Khun ki bom dan ke jing snusen ay lagi jong ki Kmie ki pa ban kersha ne ki habalano karta lani habedan hapadang ke jing pang jing shitom. Yakum ki digijat Khun la ban syam kendiat ay ak emlang salang. Namar bon hi ki bobura melaki jong ki Kmie ki pa watla on dakil Tymmen. Henry ladang yakran habar ko ke jela tang kendiat kum kini ki Khun. Lada nyoklia tang yikitu ke belalit bo ilaki Kmie ki pa ki mersi hom. Le sia la bon clear. Hakum kini ki kap Haswa ban karoi kum kini ki longyeng kiba salia ban ri lagi jong ki Kmie ki pa onda kila Tymmen layo ban ekran ru bat wei upastor badan ko kubor ban pasat ki longyeng namarkat kum ke jing sngoto jong ki babon hi ban ri ban Sumar bat ban iet lagi jong ki Kmie ki pa tad onda ka klemat ka bakem la hisyu ru ban tre lani ka bormet kam la asyu bakin yarap kalong ke Jingkyrkhu pat ya kita ki Khun hagi babon kiliang. Bakini ke Jingkyrkhu hot kalong having pet haka imlang kasalang kalong kumbang nong tin parang ni treat tang ke symptoms ke jongki ndrei ka real issue kadai haka community ke real issue kadai haka family haka longyeng kalong sam kan tingi yo I ke jingpat jingpra ke longyeng ke long sam hakini ke singi kala ke jor do kata wat haka jat bendriu ke jongi ki Tymmen nasi haka karta ka bakala ya ke jongki tentang don neki ke don ki Khun don ki kti henry kiwan ban kerpat yangi kiwan ban ut hangi nomar ba kata ka jing hayeng hasam kata ka jing kendu hayeng sam bakim pet ki Khun nai ti hakabai dai kum kita ki jing kendu si yeng si sam ke mekran shu mo nang ta ki sa hagaju ka yeng kimla ban ke don hapadang kata ke jing kan at ke bakra nang ta de don kiba ki Kmie ki pa kiba shu I kim don por shu ki Khun unpai akini ki si mentale pun yo I ke ba bon ba si bon distraction hagi aga hani ke juk ba mentah unpai ke ba bon distraction haga ba ki la long ka jing penjengai hakaba jingi dai ki Kmie ki Khun jingi dai ki Kmie ki pa ki Khun kan don por shu ba isyo mare be yakni ki se ki kam ki jam de se ki sibun ki henry kan ni ka de ka ba khongsan ka don kam tam ka long ba bangin la ban pen klanye ka jingi dai yeng hasam ngi don kam kan ya ka ba ngini ai por iwei
Te hakabai dai patru bat kini ki Tymmen bat kini ki bala ki Kmie ki kpa ki ba syai no ngila menong. Tika long ke ka ba bahawanya keren lor gini. Nama kita gila he gila san. Bat ki jingkyrkhu jerwat ki yeng ki sem te ngam la menong lor kata. Andai ki don pat ki brio ki ba ki bang la kendo ki ba lawan ban ut sengi banong simsi ini mei pahajungi penri no mapi te kom kita ki sugidon dengan dala keli banyak bah da keli yaki ngaju keli kan ong fiadon kat nut para sedon ki don nyongut prangut fiadon tang nomor bai i mei jong pi istom hadukan ne bam bah hajing thia ben te piong banwan ai no singi wan berat no singi lalong muswan berat no hangi bangin pet ngong iki ngong pet sini nakal yang jongi umdan jingi ye lada idei badong kam saban don kam gajing Sumar umdan menu pet ni klo ben sim lai tang ko wei ngong iki ngong pet sini ka wei ka ka ba i ai mentang manga lani mengi ngim kwa ban kini Jingkyrkhu ka bo blei udan ban ai fi lada ngesim no ngai mei jong pi la long manga kini no Jingkyrkhu ka bo blei udan ban Kyrkhu fi nomar hakaktin ke jong blei ka ong ba to to buram to kongu elaki Kmie ki kpa how try nomar kani ka long hukum ga bening kong ringkat ka jingkular ba phin roi phin man ba phin imslam kani ka perthai ngong haka pisung thu kum no ekran not ki haka bai dei kata ban ban buram elaki Kmie ki kpa dei ba phin buram ban Kmie kpa tang haka por ba kin kot na khya nang khlan dang biang gi ai dang biang gi ai onda kila Tymmen na se kimla treshu kimla ban pen biang shu ndi phin chu ben no ki ko bom la ban nong ta tingong pe chini ka ka ba ngila ban ne ka long ngi kloi ban yarap fi ndai tang kani kwa ban ai ka jing shai fi ba khnang bo phiru phin mat Jingkyrkhu ti haba ye kran gum ta ngi su blai kum kata ka long yeng ka pediang de ka pediang bat na ki ai kum blai pun bat ni kong ki ong lawan ra bet hapo hospital pawan ngi haka stretcher bet sim ini hadin dalai kran pat kum ta kilong no asis nong din lai kran ta kyong publish bun postor pi ai jing sha yangi wang te ha ka tin ka kitab sam sispa arpunyo la dau trai te ka yeng ki minot le ne kitab trais taman te ka tingi hapon so tho ya kini ki divine principles ani kini ki an ki kanun makin jab lai ha ka bi long yeng long sam but ha long yeng long sam ka dong kam ya ka bangin so tho ba ka dei bandon ka jing i fi tikani ka jing i kadi kata ka ba kumal ngong men ne ha ka jing dei hi ngasam don bet ki mla biang hanrei haba don ka jing i katap no ya bon belin kita ki jing duna ki jing bakla ha ka ba dei bat ki jing ki jing tingkho lani conflict ha ka relationship lesi ha ka yeng ngasam si ki para brio kini ketiga benta ka bandon kam ba ka jing map forgiveness bandon ka mesim ko kloi ban map ka ba ar pat ceasefire ban long hapreng ki jing kan at hi ngasam ban ya nang ban ya set te ban num liet de ka yeng ka jing ka long ba benta ki brio ha ka jaka kan te ka yeng ki liet ban de don ki jing kam yeng kam sam ki le tha jela dia sa ndai ka bahai bakila kan ya ka bakin ya pen bet ching sam ban num ya attack iwe ceasefire long snap jarma bat ka balai pat ka kia ki stage ki nong ki stages ya ka ni bai dai ban tai pat ya jing dai ka long ban long lak loi ya ka ban ya ka jing suk ka jing ka reconciliation nama kani kalong ka jing hikai ka bang yo kalong ba ngin be syaka jing suk baki beri baro katnu tam hi ngasam de katnu tam kalong ka badan kamba ngin be syaka takan anong fi ho kini ki kalong ka ba umdan kata ka overnight solution nani kata ka ba ka jing pun be ka ba
hang to hi bakan pet no ma ko ba ya ha kini nomor play you la dung seni te la dan ga jingmong la dan usok kliang bat kasim ko por kan kasim ko por ko ba dei bat kan ni ka ba kini ki jingmong ki hurts ki ba shapo ya nomor kasim ko por ban khia kan te kum ka yeng ka sam community ki e baro bangin yo I pat ba ki long yeng kan long ki ba khlan ni dong kam so thu e kata kan ba kadon kam man don ka jing it ka ba scam